Perlok sesin biangan penda biang ipi ka khobor lani ka natis jing kop khwai do kha ka ban salong chene chawes jan tia chong hi te sang bhai pe bat ka ban nga hadu bakut kana man pule ka ni natis iwai pai wai te kalong pumne harum kat kum ka natis ka jing kop khwai do kha ha ka pung master Jeffrey nong tadu ma ka jaka kan dei hanyau mer west jan tia hill Hajan Tolgate kini ke cakap deh Hajan ka senang yelong setei Tolgate shwa ka surok manlai saklerian am dei rahau par salang ma an penyaj da utrai pung bat umaki dekhar an pen khwai santeli kipung mot khwai bro santeli kipung jong te katari kan dei khat sau tarik ubnai bakhandai jar ar rusau kapor na do khandai beje men stem hado lai beje na phaisngi te ta bejulong hi kapor ke tiket kan dei lai hajar uwei run wiang bat uwei khwai ketik kador jong ka price kalong kum ni harum kadon hado ar po ar teli ki price kidon laki jong ki dor tengan pulelut ipi bara ka price ka beneng kong kan dei sil peulak si jar ka price ka baar kan dei si peulang sanspa ka price ka balai kan dei si peulak biang ka price ka basau kan dei saulang ka price ka basan kan dei arlang ban nado ka price ka benriung hado ka price ka ba arpel pinyo silak marwai tambah ka price ka ba arpawai pinyo lai pewajar bat ka price ka ba khado arpawar pinyo arpewajar kadon ro ka consolation price kumba arpewteli kin ai sipeu hajar marwai te nalor ki dok harim an the thamai kumba shiton san quintal mutsijar san spa kilo hakan riu tarik upanai bakhandai arajar posau por kharwai beje men step andi tiken nando ka khandlai taring banai bakhandai arajar posau por khandai beje khandai siteng men step chisngi shwaga sni khwai ma khandlai taring ansha ban bo jaka do se ne on ruyang nado dang step bar on saweng yakideng tang haden sikenta bala dep de tiket kata bajulong ma ko shui per kenteng det sisen bala dep ki price sisen bala dap ki price kirawan kim don hang ban thau kulmar bajulong hitaru amsha bande ne diken harot kapung taru bajulong hi jingjingai wei na wei rowan kan long khat sa anchi ansim jing thau habara ki jai do kha lai no ki kha he khle amsha mande jing de lai no ki bam khwai ne ki ter khwai taru bujulong suda ka ne ma ya ki wei pat ki kendon kinlong kum baju penyat ta pila sang tho ma pila baju lai khwai competition te da bi kwa ban tip ki number ki dan sau teli ki number hang ne hatrai pila ban phone ki Kandon ro kalau kidra ka price banengkong kadai ke brand new Marti Alto K10 ka price ka baar kandai live hajar ka price ka balai kandai ar hajar bat ka price ba ar dai ship hajar te tiket ka dor jang tiket ke long kumne da pithe tang ka wai ka dor jang ka las pa da pithe ar tali pat ka dor jang ka sans pa tangkine hikin ten perlak kuble sibo na pila pe video do bakun dan mengakit bok iru yang ipi bapin ya kita iki price kumbalabo kenang kermen bapin ya kata ika babon tama te sengah subscribe ya ka ne video channel janga kenang bangaro nakapor ngan upload ke mini video bat phiro pinya jing mentai da ba tip ya kane kanatis kam biang por tang kata hai perlak kuble sibo